Habapai siya ka jing jong ka Indira Gandhi, keladan ka jing temu ban penyap ya ka haduk laisin laiwan. Bat daya kasin ka balai ba kamla ban latsyu nakti jong kirunar, kiriu terang senam. Bat hakasin ka banengkong kalalong ha uyayong kat sau tering, hagasnem kat kendai spa prapau. Haba uram barchan ubri ubrang laipo nyo senam karta, napo Baroda Gujarat. Ula persyang bansiat ia ka hapok Parliament House, Henry la syakam siwa ba unle ia kata kakam baman. Hakasin ka baar pat kalalong ha uno pra laipo terik ka kendai spa prapuway. Haba uway pat usamla ubrang arpu sausnem karta. Ula persyang bansiat yap ia ka Indira da kasulay ka batau tu hapok tanda, haga jela Uttar Pradesh, siwa ban keren haga jingilang pait ba. Bat hakasin ka balai pat kalalong kumni. Haba ka Indira kadang mi nalaga ying menstem. Banlej ka office jongka ka badan ha Akbal Road. Bat kani ka office ka dan hapok compound jongka ying ka badan Marjan hi. Ha kata ka step kala day banya kendu ya ka wei ka kenhun kinong ring film television ki badai ru nabar jongkari India. Day ha kata ka por kendit kensan kala syak kensya ya ki kuli. Bat hadin shiklip madhi kalakulon keram da kabalan yar atat hangta. Mari yok snawi ke jing thai jong ki tang sulai. Ka Sonia Gandhi ka lok jong Rajib kalami bran na kamra bat kalamare syaka jaka ba syaksiat jong ka kiau jong ka bat kadayam kadalan yar atan. Hadin kata lara ya ke Indira Marmal All India Institute of Medical Science ban syak sumar. Hadin kata layo report bagi kuli baro ki belarung hakamet jongka kilong kumbakan riu teli. Ya kane la pensisya hakapor bagi saya ki kuli nagamet jongka bat baka Sonia Gandhi ka balong ka persa kurim ka don lang hasenda hakata kapor. Bat kala mensau jur na ki benta jongka skap bat ka syadam. Hadin san kenta bagi Dr. Ratba jongkari India kila persangkat la kat yai. Ban pelaj ya ka menteri rang badu jongkari Henry Snowsi kimla syu ban le ya ka namar ka jing mensau ka balajur bar kilapen benasen dan bakam dan syu agne kesla jongka kendau. Kala longru ka bapen kendit ya ki briu baro jongkari hadu ki babu pabu kinong belas ni haba ka kubor kala sapriang keleng baka menteri rang ba jongkari ka Indira Gandhi kala syaksiat halaka jong ka kompon yeng. Haga step life way terik urisau kat kendai spa prapusau, haga puar kendai siteng menstem. Kumta syakat ki bayat bayang layok sengau tengya kakana syapang kabriu, kabala IT yala dia nak kabanta yala kajong gari. Kakubol nak All India Radio Delhi, haga ta kasni porsi baje no pais ni, kala syupen benaba ke menteri rangba kasitom jur. Henry haba yok sengau yakat kita ki kuli ki belarung haga met jongka, Barok ki pajba kila syukur nga laki klik bat ki ong. Kato te ke menteri rang badu jongi kam dan syu. Rajiv Gandhi ulayo sengawe kene ka kubor bas ngosi bat bas ngau syelkai. Na ka All India Radio kat ba udang sengap ya ke jingilek kai kriket apedeng ke India bat Pakistan. Ha kata kapor udang dan ha kali ha kepala ra ya na kontai syamahis chadal banlej artat syakola gahan. Kabadai ha ke jela West Bengal. Shen ki pulit leng baka wireless kila pentip ya syapang kata ka kubor bas ngusi nakola ghat Rajiv ulakiu no daka helikopter ban lek syakol kata bat nakol kata sya Delhi pat ulet daka lingsun bakar pang jongka Indian Airlines bat uladan lang baru menteri pisa tingka jongka India hakitu kipor Pranav Mukherjee lember Shankar ubadai governor jongka West Bengal. Urajib Malyapoi Hapalam Airport jongka jela Delhi ula lej bet sya hospital ban lej jengok ialah ka met bathli jongka kemi ka Indira. Haba phai sya kinong siat yap ya ka Indira laong balasiat deki arngut kinong bot pahara jongka hi bat kita kilong ubin sing ubalong usap inspektor ubadang lai pusau senam karta. Bat une ubin sing ulayap hi kata ka jingya siat mageliang bat ki wei pat kinong pahara ya ka Indira. Nang ta sa uway pat ulong usatuan sing ukena samla ubrang arpuis nem karta. Uni ulasiat lot ikikuli na kastengan ba uban hagamet jong ke Indira. Bat nakajaka kabajengai tang kumba laiput.
Bat usatuan sing ulam mensau jor hagane ga jingale hadin kata lara ya uisha loya hospital ban sha sumar. Laong ba usatuan sing ba ar puai sinam ulale ya gane dei daga jing aibut ba ka jingkan shot jong ubin sing ba usatuan sing ulale ya gane ka kam be ai. Daga jing temu ban penhiar kupot halor ke menteri rang ba du ba ka jing siat yap jong kine ki arngut ya ke Indira ka dei namar ba ki bitar ya ke Indira ba kalapha ya ki sipai ki swar sha Golden Temple ban yale prusha ya ki leno ki bakwa ban sang ya ka stit thmai jong ki Punjabi kaba kilajar ke teng Khalistan. Kini ki arngut usatuan berubin sing kila bam smai bam spot ban penduk no ya ke Indira ka wei ka Guldwara ka ying mane jong ki sik ka jing angnut jong ki kala urlong ha step life way tereng ha kata ka jingele ubin sing ulayap haju hi kumjuru u harnam sing wei ni ki sipai komandu ubam dan jinge dai kiti ai ha ka basiat ya ka Indira bat kini ki arngut uniru ulayap naga daw ka jingdai ki guli ka ba ki siat kini ki rius new ya u hadin meladap le ya ka postmortem na hospital lara no ya ka Indira syayeng chapo safdar jangrut bat ha ka shitarik unai wing menstep kilara ya ka met jongka na yeng jongka shatin morti house ban pedang ya ka jingkublai khaddu na ki khon gari bat kinong yalam ka purthai daki hajarut ki briu kila pendap ya ka surap baro alyang ban khmi ya ka kali bakit ya ka met jongka Indira Gandhi bat hadin kata ka kali pat labut Rajiv Gandhi ubala pen smai menteri rangba akamit balala bat haka kali jong Rajiv lai dan langru ka Sonia ka Priyanka bat Rahul Gandhi hadin jongka pat ladan sakawai ka kali ka beladan u Amitabh Bachchan lem berkalok ka jong u ka Jaya Bachchan la pentia ya ka medyap jong ka Indira hadwar jong ka yingba tin morti house kumta ada ki pho hajar ki briu kila wan snolem ha ka takapor bat akalai terik unai wing lara khaddu yawa ya ka met jong ka Indira leng baki surap ba jong ka Delhi Shashanti Vana karen santang blachna kerki bat kerpang na ka benda jong ka kabadan ha pedeng karen santang jong Mahatma Gandhi ya ka Rajgan bat karen santang jong Pandit Jawaharlal Nehru Rajiv Gandhi ukon jong ka ula aiding na ki dong baro jong ka met jong ka balakan ton ru dagi ding ubi kat ba ki lengdo kanyam Hindu kidang duai jam ya ki jing duai ke bayadai bat kane ka kham kamet kala simpor dagi kenta ban ing kila the buntin ka khi bat kila bret shu ya ki kendok ki ba ubi baken nyamir lang bat katedam ban kiu sha sahid na duan kenya jong gari nadu kasni ba ko khubor kala pau ba menteri rang ba du ka Indira Gandhi kam dan shu kipat ba jong kari India kila semua tumang semua rangli baka jing semua tumang kala penmi ya ka jing kelumar hadu baka ri borok kawai kala syong siir hatmit jong ka jing snam para marjan namar ka jing yu urat kawai ka jat bendriu ya kawai pan da kawai ka nongrem ya kawai pan kelam perkhat ya ki jor tenrai ke bakam kongsan shu bat hadin ka jing klat no jong ka menteri rangba laong bakala dan ka jing ki ka bajur kumbal prapau teli ki nongba la penjari da ka korfeu haba kita ki laisni la ja hadu sanspa ngut ki briu ki layap ai bad ki hajar ngut pat ki la mensau hadin kata ban penyusup la khot na ye ki sipai ban pentenda ye ki nongret bat ki nongba babon jong kari ban yarap ye ki bor sinsyar ban penyaj lang ye kari ka jingsha siat yap jong ka Indira Gandhi kalalong ka khubor ka badungkura om tang ye kari India Handrai wat ya ka perthai borok ka weiru kinong yalam na kiri bapher jong ka perthai kila penram ya gane ka jingle be an da ka sum ka wan kita buram ye ya ka lakum ka weini kinong yalam bomrik jong ka non island movement lane kita kiri ka bom ye sha liang bat ka briu ka deiru ka briu ka ba em snit bantrai tang na ka banta ka jingsup ka jingsan ha ka perthai ong kinong yalam jong kiri ka perthai Shibun ki khubor sengolam na kinong yalam bakrao jong ka perthai kila tuaj haluar ka jingsha sehat yap jong ka Indira bat kila pentengan ru ya ka yung ka sam bat kila keren benyau ru ya ki riunar bat banle ai na ka benta jong ki kene galong ka jingye thu belengkwat syapang ka jingsha sehat yap jong ka Indira Gandhi hublai Shibun